Kani ke video ngan pensai pi sapang ka improvement exam lano kan kun kelas date lano te kelas date trong ka improvement exam kadai lai phau tarik ubana Jun kibun kiba klianga kong ngala dep exam nadu kata-kata kasnam dang yo na em num yo re ban le tang ki khna ki ba pas ha uni usnam arajar reply ki la ban le ke improvement exam te kini ki khna ki badang shiyo result man ta usnam arajar reply ki ba yo third division ki ba tunaya ka option percentage kim dei ban pynlehnoh ya kani ka kabuk siar tang shisien pin yo ya kani ka improvement exam lada phi mut ban apply na shim stem em phinum yo shu lada phem apply man ta usnam kamut kalawe jong phi ka ladan ha padang kajing janjar kan phin lai thap kam e ru phinum yo na ma phiduna te ka option percentage ka sarkar ka bu option te what ha central government kipan option san percentage te number ba phidang yo kalat le mi no sha center jong phi wat pynlehnoh ya kani ka book share jong phi phin yo tang shisien kalat phin le kani ka improvement exam ki khna ki ba yo third division ki badang shi result manta usnam 8000 apply le no sha center le ya kani ki improvement exam wat pynlehnoh ya kani namar wat su thu bakla tada phin apply na sham snam phin num yo shu te na takada pidai man le ban kitu ki ba yo third division ki baduna ya ka option percentage ngaru ngaduna ya ka option percentage handrai ngala le ngala dep le ya ka improvement exam ha u arajar apply ngayo result ha u arajar nga apply no ya kani improvement exam ngala dep pendap mata ajar apply handrai ban skip system te ma shu te sngob ha ban pendap ban lek no sha po center